Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka National People's Party Nongpo Block, Hakashiterik unailor arajar arpulai, kala rakhi ya ka lengkhu sngi kha ka bahnyo pun riusnem jong nongseng ya ka National People's Party, u Purno Ajitok Sangma. Hagani ka sngi ka NPP rengkat bat ka National People's Youth Front, Ribhoy, kila penlong da ka jingtam ya ki jabo ki basata, hasilenter ka surokba balabret da ki pajba nongyai nongyeng. Ka parti kala rakhiru ya ka jingdap snem ka pakhatway jong ka National People's Party. Haga jingpen ko ya ki jabo hasilenter ka surokba la lamkhmat daw President jong ka NPP Ribhoy District uba Clement Maulong, ki way da ki nongyalam, bat ki dekhot jong ka parti. Lelang. Oh. Ane kesngi ngerakhe kelengku sikha jong une nongelam bakrau jungi UPA sangma ubala sedang ya kejingai lenti jong u na kasnong gabaret bat ubalaki usyado kekerdan banlong usyong kenor jong ka Lok Sabha baulalong sisa unong ai mensim yengi kipai ba jong kejela ane kesngi ngi ai kejing buram ga bakrau ya UPA sangma ha kani kelengku sikha jong u ikam bolale ha kejingai lenti jong u kilalong kijing ai mensim yengi wei pi wei bangila ban poi sa kathong larang ilong gi bateri sitom kajing tu khana sifang ju u ke hikai ru yengi badak jing suret bag mensim ban le e ka babha ban kentiu ki mlang salang ngila ban job kijing ele ban ngila ru ban long kriu khrau ban sa kanam bat ban sa perto hagi pateng babun hadin nabut tungin kan mau gi tin bau songknor sang mau ong ka demokrasi hapo ka parlimen kamut ka jingetai ka balai lut banyo jingsha ya ki ain balasna bat banyasa ya ka hok kat bangi wanra ek jinglong jingman babha hakari kumbau pie sang mau lale u Sri pie sang mau lolong nongelam basisya u sembo jong jikermen bat unong ai mensim ki pateng banwan bakin trai stom banyo ay ka thong ha ka jing im ka jong ki ublay sibun